Kane ka dorbar kaba ka wan hangne, ka dorbar kaba ka team ka jong ngi ka wan hangne, ba kane tang kawei ka jingmut, tang kawei ka jingthmu, ba kata ka long ban ïarap ka ïa U Trai Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Ban ïathuh shaphang ka gospel ka jong u, ka khubor kaba bha. Ban ïathuh shaphang ka jingpynim ei kaba la koi, kaba la ai, kaba la tyrwa ïa ka sla pyrthei baroh kawei. Kata ka dei ka jingthmu, kata ka dei kaba nyngkong tam eh, ka thong kaba ngi wan ha kane ka shnong jong phi ha kane ka miet ba lashai. Ngim don shuh da kiwei pat ki kam, ngim don shuh da kiwei pat ki jingthmu ba balei ngi wan hangne, lait noh tang na kane ban ïathuh shaphang ka kyrteng ka jong U Blei, shaphang ka jingpynim ka jong U Blei, bad kumjuh ruh shaphang ka jingaiei ka jong U Blei na ka bynta ka jingim ka jong nga ka jong phi. Lada phim pynmla shaphang ka jingïeit ka jong u, lada phi ïathuh shaphang ka jingaiei ka jong u, mynne haba ngi pynleit jingmut ka jingrwai, ka dei wan na pynleit jong phi, phi ïa pynleit jingmut ki kyntien jingrwai nangta. Kane nga ïathuh ïa phi, nga ïathuh ïa phi ba kita ki jingrwai ki don kita ki kyntien kiba batai shaphang ka khubor ka jong U Trai. Kiba ai, kiba ïathuh, kiba pynbna shaphang ka jingïeit ka jong u. Ha kane ka miet ïa kajuh ka bynta nga wan ban kren, nga wan ban phla shaphang jong phi ko ki para shnong para thaw, shaphang ka jingïeit ka jong U Blei. U Blei u la kren ïa ngi lyngba ka jingrwai. U Blei u kren ïa ngi lyngba ka jingthaw ka jong u. U Blei u kren ïa ngi lyngba ka ktien ka jong u. U Blei u kren ruh ïa ngi lyngba jong ki briew. Kumta lada phi peit ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ïathuh ïa phi, shibun bah ki jingrwai phi lah ba ka ktien ka jong U Blei ha kane ka Baibl kaba ki khot. Shibun bah ki jingrwai phi lah ba ha kane ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl kaba ki khot, U Blei u kren ïa ngi lyngba ki jingrwai. Na kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi ko ki para shnong, haba phi ïasngewthuh shaphang ki jingrwai gospel, pynleit jingmut ïa ka. Nga ngeit skhem ka don ka jingktah bad ka jingkylla ïa ka jingim jong phi lada phi ïohsngew ïa ki jingrwai. Namar ki ïathuh, ki pyrthei, ki pynbna shaphang ka khubor bad ka jingbha bad ka jingïeit ka jong U Blei. Ha kane ka miet U Trai u la phah ïa nga sha kane ka jaka ban wan buh ïa kawei ka jingkylli ïa kane ka shnong ka jong phi. Ban wan buh ïa kawei ka jingkylli ïa kane ka shnong ka jong phi. Bad kata ka jingkylli ba U Trai u la buh ha ka dohnud ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga na ka bynta kane ka shnong ka jong phi hapoh Lawbyrwa. Bad kata ka jingkylli ka long kumne: Ka shnong Lawbyrwa ka long ka shnong kaba kumno? Ka shnong ka jong phi ka long ka shnong kaba kumno? Kata ka dei kaba U Trai u kwah ban buh ha kane ka miet kaba mynta. Ïa ka shnong ka jong phi, ïa phi ki nongshong shnong, phi long ki nongshong shnong kiba kumno? Kane u nongshong shnong kaba kumno? Ka nongshong shnong kaba kumno ha kane ka shnong kaba khot Lawbyrwa? Phi long ka samla kaba kumno, u samla kaba kumno ha kane ka shnong Lawbyrwa? Kata ka dei ka jingkylli kaba U Trai u kwah ban buh ha kane ka miet kaba mynta lyngba jong nga. Ka Lawbyrwa ka long ka shnong kaba kumno? Ki rangbah shnong jong kane ka shnong ki long kiba kumno? U nongïalam jong kane ka shnong u long u nongïalam uba kumno? Ki longkmie longkpa ki long, ki longkmie longkpa ki long kumno kiba shong ba sah ha kane ka shnong Lawbyrwa? Ki khynnah, ki samla shynrang ba kynthei ki long kiba kumno haba ki shong ki sah ha kane ka shnong Lawbyrwa? Kata ka dei ka khubor kaba U Trai u la buh ïa nga ha ka jingmut ka jingpyrkhat, u kwah ban kylli na phi ki nongshong shnong ha kane ka por mynta, ka shnong Lawbyrwa ka long ka shnong kaba kumno? Haba don ka jingkylli don ka jubab. Ka dei ban don ka jubab. Lada ym don ka jubab ym ju kylli. Bad lada ym pat ïoh ka jubab ngi pyrshang ban wad ïa kata ka jubab jong kata ka jingkylli. U Trai u wan kylli kane ka por lyngba ka ktien ka jong U Blei, lyngba ka shakri ka jong u, ban kylli, ban buh ka jingkylli ïa ka shnong ka jong phi, ka shnong Lawbyrwa ka long ka shnong kaba kumno? Bad phi hap ban ai jubab kum ki nongshong shnong jong ka Lawbyrwa. Phi hap ban ai jubab ha khmat ka jong U Blei. Phi hap ban ai jubab. Nga tip ba kane ka shnong ka jong phi, nga tip ïa kane. Nga bna shaphang jong kane. Ba kane ka shnong ka jong phi, ki nongshong shnong hangne ki dei kiba bun kiba la ngeit ïa U Trai. Ba bun kiba la ithuh ïa U Trai. Ba bun kiba la pdiang ïa u. Ba bun kiba la don ha ka kynhun balang kiba pher ba pher. Ngim lah ban len ïa kata. Ngi sakhi ïa kata. Ki ïing mane kiba bun ki don ha kane ka shnong. Hynrei ka jingkylli ka mih, ki bangeit bad ki Khristan kiba kumno phi long ha kane ka shnong Lawbyrwa? Ki bangeit bad ki Khristan kiba kumno phi im ha ka jingim ka jong phi ba man la ka sngi, U Trai u kwah un duh ïa kane ka jingkylli. Phi ïeng kein, phi ïeng kein, ki Khristan kiba kumno ha kane ka shnong Lawrwai, ïa ki nongshong shnong ki jong ki. Namar ngi tip ba baroh ki la bun kein kiba don hapoh ka jingngeit, hapoh ki kynhun balang, wat kumta te. U bangeit uba kumno, ka bangeit kaba kumno phi don lane phi long ha kane ka shnong Lawrwai. Kata ka dei ka ktien ka jong U Trai kwah ban buh. Salm ba 14, ka dkhot kaba 2 bad kaba 3. U Trai u la jngoh arsit na bneng ïa ki briew. U Trai u la jngoh arsit na bneng ïa ki khun briew ban khmih ba la don ne mano mano ruh ba la shemphang, ba la ïaid ïa U Blei. Salm 14, ka lynnong, ka dkhot kaba 2 bad kaba 3. U Trai u la jngoh arsit na bneng ïa ki khun briew ban khmih la don ne mano mano ruh ba la shemphang. Ym don shuh uba leh baba. Em, ym don uwei ruh, ong ka ktien jong U Blei. U Trai u la jngoh, u la khmih arsit ïa ki khun briew ban peit ha katno ki don kita ki briew kiba la shemphang, kiba la wad kein ïa U Blei. Hato katno ngut na phi ki briew kiba don ha ka shnong kiba la wad kein ïa U Blei? Ka dkhot kaba 3. Baroh, baroh ki la ïasakma noh bad baroh ki la ïakylla jakhlia lang noh. Ym don shuh ba leh babha, em, ym don uwei. Ngi im kaba ngi im ha ka sla pyrthei, ha ka shnong ka jong ngi, ka ri ka jong ngi, ha ka sla pyrthei hi. Satlak jong kane ka sla pyrthei. Phi lah ban sakhi ïa kane ba ka jingsniew ka kynrei haduh katta katta. Ka jingsniew ha ka sla pyrthei kaba ngi im mynta, amen. Nai ïakren. Ngi sakhi ïa kata lyngba ki TV, ngi sakhi ïa kata lyngba ki kot khubor, ngi sakhi ïa kata lyngba ki mobile ki jong ngi ruh. Ngi peit kein ïa ki khubor shaphang ka jingjyllei jong ka jingsniew. Don na pdeng jong ngi ngi sakhi ïa kata lyngba ka jingïathuh jong kiwei pat. Don na pdeng jong ngi ngi sakhi ïa kata ka jingjyllei jong ka jingsniew lyngba ki khmat ki jong ngi ruh. Bad don ruh na pdeng jong ngi kiba la ju leh ïa kata ka kam kaba sniew. Bad don ruh na pdeng jong ngi kiba mad ha kita ki kam kiba sniew. Baroh ki la ïakylla jakhlia lang noh, ym don shuh uwei babha, em, ym don uwei ruh. Ka pyrthei ka jong ngi ka la sar kein da ka jingsniew. Ka pyrthei jong ngi ka la kut pat hapoh jong ka pop bad hapoh ka jong ka jingsniew. Ko ka Lawbyrwa. Kata ka dei ka jingkylli U Trai ba un buh. Nga ju pyrkhat haba nga peit ïa ka pyrthei kaba ngi ïeng, nga ïathuh ïa phi. Nga ju pyrkhat ïa kane ka jingpyrkhat. Ba kata ka jingpyrkhat ka long kumne. Lada ïanujor ïa ka pyrthei kaba ngi ïeng bad ka por ka jong Noah, ngi baroh ngi tip ka por jong Noah, ngi la ïasngew shaphang jong kata. Lada ïanujor ïa ka pyrthei kaba ngi ïeng mynta bad ka por ka jong Noah, kham sniew mano Trai. Kham leh ïa ka juk ha ka por jong Noah. La ong ba U Blei u pynshlei da ka um namar ba u kwah ban rah tyngkhong noh ïa ka jingsniew ïa ki briew kiba bymman ha ki por ka jong Noah. Lada U Blei u rat, lada U Blei u pynshlei da ka um ban rah tyngkhong ïa ka jingsniew, ban weng noh ïa ki bymman na ka por ka jong Noah, katno Trai, kumno Trai u leh ïa ka pyrthei sngi kaba ngi im mynta? Kumno Trai u leh ïa ka pyrthei sngi kaba ngi im mynta? Lada U Blei u dang pynshlei um ban rah tyngkhong ïa ka jingsniew bad ki briew bymman ha ka por ka jong Noah. Kata ka dei ka jingshisha, ngim lah ban leh. Baroh, haba ong baroh, ka mut khyllung khynnah, ki longkmie, ki longkpa, ki samla, baroh, ong ka ktien ka jong U Blei, ki rangbah, ki la ïasakma noh, ki la ïasakma noh, ki la kylla jakhlia lang noh, ym don shuh uwei ba leh babha, em, ym don uwei ruh. Baroh te baroh. Kata ka dei ka jingshisha. Ha sngap nga ïathuh ïa phi, nga nora ïa phi, katno katno tylli ki ri, katno tylli ki jaka ha kane ka sla pyrthei kaba ngi ïeng, dei ki jingsniew kiba shyrkhei shyrkhei ki jia ha kine ki ri. Ha sngap nga ïathuh ïa phi. Kawei na pdeng kita ki ri ka dei ka ri USA, lane kawei ka ktien ka ong ka ri Amerika. Baroh ngi ïohsngew shaphang kane ka ri Amerika. Bad ha kawei na ki nongbah, kane dei tang kawei ka nuksa, kawei tang ka jingsniew kaba lad bad kaba jyllei bha ha ka por, ha ka ri Amerika ha kine ki sngi mynta. Kawei na ki nongbah jong kane ka ri Amerika ba kyrteng ka Kensington, Philadelphia. Ba ha kane ka nongbah la ju tip kyrteng kane ka nongbah da ka Zombie City. Ka Zombie City. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi phi tip shaphang kine ki zombies. Katno ngut na pdeng jong phi phi la ïohi ïa ki film. Bad katno ngut na pdeng jong phi phi la kai ïa ki games kiba thaw ba pynlong da ki zombies. Kine ki zombies kine ki briew hi. Tangba ka rukom leh ka jong ki, ka rukom long ka jong ki ka long thik kum ki ksuid. Ba kane ka nongbah hapoh ri Amerika, kawei na pdeng kita ki nongbah ka Kensington, Philadelphia, la ong ba la tip kyrteng ïa ka kum ka Zombie Cities. Da lei la khot ïa ka da ka zombie city. Lane ka nongbah jong kita ki zombies. La ong ba ha kane ka nongbah hapoh ri Amerika, nga ïathuh ïa phi, ha ki surok shnong, ha ki footpath jong kane ka nongbah hapoh ri Amerika, ki dap kein da ki inject drugs. Shane shane buh ki plastic, shatai buh da ki inject drugs. Man ka miet ki dap kine ki lynti, ki footpath, ki surok. Sa peit hapoh YouTube lada phi ngeit. Ka zombie city kaba don hapoh ri Amerika. Ki briew hangta ba kynthei ba shynrang ba long kmie long kpa ki rangbah ki ïadungnar ha kata ka jaka, ha kata ka nongbah. Haduh kata ka jingdei ka jingïadungnar ka jingdung inject drugs. Ba la ong ba kata ka jaka, kata ka nongbah, man ka sngi haba pynkhuid, pynkhuid mynstep, pynkhuid mynsngi, shibit na miet la jyllei biang uta u inject drugs. Bret ha ka lynti syngkien i madan. Phi lah ban ïohi ïa kata. Haduh kata ka jingsniew. Haduh kata ka jingjyllei jong ka jingsniew ha kane ka nongbah. O, kane kaba shyrkhei bha. Ha ri India nga ïathuh ïa phi. Ka ri India la tip ïa ka kum ka ri kaba bun ïa kine ki scammer. Lane kita ki nongthok, ki nongshukor, ki nongleh scam kaba ngi ong. Phi ju kynmaw, ka don kata ka por kaba ki briew ki phone ki ong, o nga dei na bank, nga dei na poh bank, ngi pan ATM jong phi, pan i bank account jong phi. Ka la ngat ïa phi ruh lehse, ngi la bna ïa ka khubor shaphang jong kine, kine ki scammer, na kita ki nongleh thok, ki nongleh shukor, ban duh pisa na ka liang jong ki briew, na ki bank ki jong ki briew. Hapoh ri India jyllei bha ki scammer, nga ïathuh ïa phi. Jyllei bha kine ki briew kiba duh pisa lyngba ki online, bad kaba ki phone, lyngba ki internet. Katne ka jingjyllei ka jingsniew hapoh ri India. Lada wan phareng shapoh ri India, ka umsoh kaba 40 tyngka ka poi da ka 300, 400. Namar ki nongthok ki shukor ki bam duh kein ïa uta u pyntip ban bor lui lui. Ka bai kali ka long da 50 tyngka ka poi sha ka 300, 400. Namar u phareng bapli um tip katno ka dor. Kata ka dei ka jingsniew kaba don hapoh ri India, hapoh ri Australia, hapoh ri Germany, hapoh ri Colombia, kine ki ri bapher bapher ka kylleng ka sla pyrthei kaba nga shu list katto katne. Wat hapoh ri Bangladesh, ka ri ba marjan bad ka Meghalaya jong ngi. Ngan ïathuh ïa phi ba ha kine ki shnong, ha kine ki ri, ka sorkar ka la ai lad, ka la ai permit, ka la ai ka jingbit ban plie kine da ki dukan die met. Ki dukan die met ki don ha ri Bangladesh, ri Germany, ri Australia, bad kumta ter ter, ri Colombia, bad kumta ter ter. Ym dei dukan die ja, ym dei dukan die sha, ym dei dukan die jingbam, dei dukan die met. Ha kine ki dukan, da phi leit phin ïoh ban thied ïa ki thei nuti lane ki rang nuti. Ha kine ki dukan. Ngam mut ba ong dukan pynïeng ba pynïeng ma phi kumne em. Lane ka dei ka kam ka jong ki, ka business ka jong ki ha kine ki shnong. Ba ka sorkar ha kine ki ri ka ai ka permit, katba ki ym siew ïa ka tax ïa ka sorkar, kaba ka pisa, ka sorkar ka dang ïoh pisa, ka shah ïa ki ban leh ïa kine ki kam. Phi lah ban thied ïa kine ki thei nuti lane ki rang nuti da kam shu online lane offline ruh. Haduh kata ka jia. Phi shu kwah online, shu ñion na mobile, shu order, ka thoh delivery available. Kumba ka delivery kan poi beit hano ka jaka, hano ka address phi ai. Kine ki thei nuti, ki rang nuti kin poi hangta. Tok shu order, shu place order, tok shu khñiot ïa u button hapoh mobile jong phi. Ine i thei lane i rang nuti, lashai ka sngi ne lashi sngi, ha tyngkong ïing jong phi la wan ban tied jingkhang. Ha tyngkong ïing jong ngi la wan ban tied jingkhang, ban pynhun ïa ka jingkwah ka jong ngi. Kata ka jia ha kine ki ri. Ngam dei ba thok ba shukor. Hapoh ri Bangladesh lei, ka ri ba marjan bad ka Meghalaya ka jong ngi. Ngan ïathuh ïa phi, ka la don sha kata ka shnong. Ka sa don sha kata ka shnong ïa kine ki briew ba kin shong. Ba kata ka shnong kumba 1300 tam ki briew kiba kum kine ki shong phi. Ki briew kiba die, kiba mlien ïa kane ka kam, dei 1300 tam ki shong hapoh kata ka shnong hapoh Bangladesh. Te 1300 tam, ba bun na pdeng jong kita ki dei ki kynthei kiba shong ha kata ka shnong. Ka da don da ka shnong na bynta jong ki. Ba lada phi kwah ban pynhun ïa ka jingkwah brai ka jong phi, ki briew kiba leh brand kan sha kine ki jaka ban leit ban pynhun ïa ka jingkwah brai ka jong ki. Sngewbha shu shyrkhei ban sngap dei. Sngewbha shu shyrkhei ban sngap ïa ka jinglong jong ka pyrthei. Sngewbha shu shyrkhei ban sngap ïa ka jinglong jong ki ri ha kylleng satlak jong ka sla pyrthei. Tip phi phuh ñiang khriat ne phi phuh ñiang shit, lada ïasnoh ïa kine ki kyntien ngam tip. Tangba kane ka dei ka jingshisha jong ka jingjyllei jong ka jingsniew. U Trai u la khmih arsut na bneng ïa ki khun briew ban khmih la don ne mano mano ruh ba la shemphang ba la wad ïa U Blei, hynrei baroh ki la ïasakma noh. Baroh ki la kylla jakhlia lang. Ym don shuh uwei ba hok. Ym don uwei ruh. Ym kti ma jong U Blei. Baroh ki la kylla jakhlia, baroh ki la sakma lang noh. Ym don shuh uwei ba bha, ym don shuh uwei ba hok. Namar baroh ki la ïa milai lang ha kata ka jingsniew jong kane ka sla pyrthei. Kata ka dei jingshisha. Ka pyrthei kaba ngi im ka dei kata, ka dei kata ka pyrthei kaba ngi im, kaba dap da ka jingjyllei, da ka jingsniew, kiba ha ha rukom. Kita ki dei tang ki nuksa nga kwah ban wanrah ïa phi, ban ïathuh ïa phi kum ka shnong. Tang ki nuksa kita nga wanrah. Ba kine ki jingsniew ym tang ki sahkut ha ki ri jong ka pyrthei. Hynrei ki la wan rung ruh sha ka ri Khasi ka jong ngi. Sha ka ri Meghalaya ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi ki la wan rung kine ki jingsniew. O ka ri Khasi ka jong ngi, ka jylla Meghalaya ngi, Meghalaya ka jong ngi ruh ka don shibun ki jingsniew hapoh jong ka, ngi sakhi ïa kata. Nga kynmaw nga ïathuh ïa phi. Ka por ba nga nang leit shapoh Jaipur, Rajasthan. Nga leit shathie na ka liang jong ka Bible College kaba nga don. Nga leit shathie, nga poi shathie ïakynduh ïa ki dkhar kiba long Khristan. Wat ki dkhar ki la kren, ki khana ïa nga, ki tip ïa nga ba nga wan na poh Meghalaya. Ki da ïaroh, ki da pynbna, ki da ïarah kein ïa ka ri ka jong ngi. Ki ong ani Sutnat, bna nam ha kata ka jylla Meghalaya. Bna nam ha kata ka Shillong, bna nam ha kata ka ri Khasi. Namar ka jingdon jong ki lum ki wah, ka jingdon jong u slap, ka jingdon jong ka mariang kaba pyngngad, ki ïaroh kine ki dkhar. Ba don shapoh ta Jaipur, Rajasthan. Ki ong ani ngi shane te syrtok phi ma, syrtok phi namar ka jingshit kane kane ka sngi, kane phi shatai te. Ka lyer ba pyngngad ki ïoh ban bam. Ong kata ka dei jingshisha. Kata ka dei jingshisha. Nangta shuh shuh ki la pyntu ki ong ba, o ngi te da kwah ïa ka lyer khriang ngi hap thang da AC. Phi sha shatu te la ïoh phi man ka sngi da ka natural AC ki ong. Ka la long hi da ka mariang ka la ai ïa phi ka AC. Ngim donkam de ban thang na ïing ki AC. Hynrei sha ri dkhar namar ka shit palat da kwah lyer khriang, khriang. Hap thang na ki AC hap thied. Ki ong phi ba mut ka, ba ïoh kum kane ka jylla kum kane ka ri. Bad uwei na pdeng jong kita ki dkhar, uwei na pdeng kita ki paralok kiba ngi ïakynduh hapoh Rajasthan, Jaipur. U ong bad u kylli, ne u wad jingtip ïa kane ka bynta, u ong ba nga ïohsngew ruh ba ri Meghalaya, u ong nga ïohsngew ruh ba ri Khasi hapoh Shillong, u ong ym ju don kata ka kam runar, ka crime. Bad dei hangta ngi ïohsngew ïa kane ka bynta, ka jingkylli. Ka poi ïa nga ban pynshah ïong ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga. U ong nga ïohsngew hapoh ri Meghalaya ym don ka crime lane ka kam runar. Hato para shnong phi mynjur ïa kata? Hato ka ri jong ngi kam don shuh kam runar? Kata ka dei ka jingdum jong ka ri ka jong ngi. Kiwei ki, ka ri ka jong ngi, ka ri Khasi ka jong ngi ka la long thik kum u dieng bam kruiñ. Shu bam dieng bam kruiñ te na bar nang tip top, hynrei shapoh tam long shuh. Ka ri Khasi jong ngi, ka jylla ka jong ngi ka dap kumba 74% ki Khristan. 74. 74%. Hynrei ka jinglong jong ka ri ka jong ngi, ka jinglong jong ka Meghalaya ka jong ngi, ka long thik kein kum ka lum jingtep. O na jrong te jingitynnad, o na jrong la tah la pi la buh syntiew, don ummat don ki mawthoh hangta. Hynrei shapoh jong ka lum jingtep don kaba pyut. Shapoh jong ka lum jingtep don ka shyieng. Shapoh jong ka lum jingtep don kata kaei kaei kaba iwdum, kaba jakhlia. Ka ri Khasi jong ngi ka la long thik kumta. O ngi bna shaphang u lap bah, ngi bna shaphang u lap Sohra, ngi bna shaphang ka jinglong jong ki kshaid kiba itynnad itynnad, ki lum, ka jingjyrngam jong kane ka ri ka jong ngi. Hynrei da ka poi ha ri Khasi ka jong ngi, ka jinglong ka jong ki briew kiba ingkhong shyllangmat ruh ki don hangne, kiba bishni ruh ki don hangne, kiba runar ruh ki don hangne, kiba ïabuaid ruh ki don hangne, kiba awria ruh ki don hangne, kiba sarong ruh ki don hangne. Jer luk ha ki jingsniew ha ri Khasi ka jong ngi. Kiei ki bym don? Ka jingïabat bor ka don hangne, ka jingïalute ka don hangne, ka jingïapynïap ka don hangne, ka jingïapynhun ka don hangne, ka jingïakdew kti ka don hangne, ka jingïapynrem ka don hangne. Katno shuh ngan ïoh ki list shibun ba phi tip ïa kata. O nabar te ki briew ki ïaroh, hynrei hapoh ka la bam kruiñ ka ri ka jong ngi. Ka jingim ka jong ngi hapoh ka la bam kruiñ ka. Kata ka dei kaba ngi ïohsngew. Kata ka dei kaba ngi ïohsngew na ki briew kiba sah shapoh kane ka Rajasthan, Jaipur, haba ki ïaroh ïa kane ka ri ka jong ngi. Ha sngap ngan pule ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por mynta. Ka ktien ka jong U Blei na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 10 ter ter ka ong kumne: Kumba la thoh, ym don uba hok, ym don uwei ruh. Ym don uba shemphang, ym don keiñ uba la wad ïa uwei. Baroh ki la sakma noh, ki la kylla bym myntoi lang noh. Ym don uba la leh babha, ym don wat uwei ruh. Ka ryndang jong ki ka la long ka jingtep ba ang ryngheng. Da ki thylliej jong ki ki jingshukor. Ka bih synñiang ka long hapoh ki rmiang shyntur jong ngi. Hato kata kam dei ka jingshisha? Ka bih synñiang kam long keiñ ha ki rmiang shyntur ki jong ngi. Hato kam shym la don keiñ ha thylliej jong ngi? Kata ka dei ka ktien jong U Blei ka ong, kiba ha ka shyntur jong ki ka dap keiñ da ka jingtim bad da ka jingkthang. Ki kjat ki jong ki ki long kiba step ïa ban pynmih noh ïa ka snam. Kata ka dei ka jingshisha, ki briew kim salia ban leh keiñ ïa kano kano ka kam, wat shaduh ka jingïap. Ka jingpynjot bad ka jinglanot ki long ha ki lynti jong ki, bad ïa ka lynti ka jingpynsuk kim shym la ithuh. Ki briew ha kane ka por ïa ka jingïasuk, ka shongsuk shongsaiñ hapoh ka shnong ka thaw kim ithuh shuh. Ki la wad beit shaphang kata ka lynti jong ka jingpynjot. Bad ym don ka jingsheptieng ïa U Blei ha pyrshah ki khmat ki jong ki. Hato kata kam dei ka shnong ka jong ngi? Hato kata kam dei ka jingim ka jong ngi? Hato kata kam dei ka ri ka jong ngi? Kaba ka ktien jong U Blei ka la ïathuh. Hato ngi ngim long kita ki briew kiba la ïashyrkhei shisha? Ka dei ka ri kaba ngi im. Ka shnong Lawbora ka long ka shnong kaba kumno? U Trai kwah ban wad. U Trai ban wad ka jubab. U Trai kwah ban tip ïa ka jubab. Ka shnong Lawbora ka long ka shnong kaba kumno? Ka jingjyllei jong ki jingsniew ka la rung sha ki ri Khasi, ka la rung sha ki shnong ki jong ngi, ka la rung sha ki ïing ki sem ki jong ngi, ka la rung sha ki khun ki kti ki hynmen ki para ki jong ngi. Ngim lah ban len ïa kata, ngi sa tip. Bad mano ruh ban tip ba kita kiba leh ïa ka jingsniew, ïoh dei pynban ma nga. Dei ban ma nga, dei ba buaid, ba leh ka mawria, ba tim, ba ïamai, ba wanrah ka jinghuri hura, ïoh dei pynban ma nga. Lane ïoh dei pynban ma phi. Ïoh lehse dei pynban ma phi kiba ïeng hangto. Lehse dei pynban ma phi kiba ïashong hangto. Lehse dei pynban ma phi kiba ap ha ki dukan. Kaba jumlien ïa kine ki jumlien kaba sniew. Ïoh dei lyngba jong ngi ne ba ka balang, ïoh dei lyngba jong ngi ne ba ka shnong ka thaw, ka kur ka jait, ka ïing ka sem ka bud nam. Ïoh dei pynban ma ngi ne kiba mlien ïa kita ki jingsniew jong kane ka sla pyrthei. Phi la ju kylli kata? Ïoh dei pynban ma ngi. Ïoh dei pynban ma ngi kiba mlien ïa kine ki jingmlien kiba sniew, kiba sdang bad kiba mlien ïa kine ki kam awria, ki kam thok, kam shukor, ki kam lute. Ïoh dei pynban ma ngi. Phi kiba ïeng hangto, phi kiba shong hangto, ïoh dei pynban ma phi kiba ju mlien ïa kine ki kam. Ïa ka met kaba U Blei u la ai, kaba khuid, kaba itynnad, kaba bhabriew. Oh, ngi la pynjot noh ïa ka tang ha ka jingsngewbha kaba shi kynta ar kynta. Ïa ka met ka jong U Blei, ka met kaba U Blei u la ai ïa ngi ha ka jingim ka jong ngi, kaba long ka ïing shong ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi la pynjot noh ïa ka tang ha ka jingsngewbha kaba shi minit ar minit ha ka jingim ka jong ngi. Ïoh dei pynban ma ngi kiba leh ïa ka jingsniew. Nai kynnoh ïa kiwei, nai peit ïa kiwei, ïoh ka sdang na lade, na nga na phi. Ïoh ka sdang na nga na phi. Kumno tharai U Blei un leh? Kumno tharai U Blei un leh ïa kum kine ki briew? Kumno tharai U Blei un leh ïa kane ka jingsniew kaba jyllei katne ha sla pyrthei kumba nga la ïathuh mynne? Kumno tharai U Blei un leh ïa ki briew kiba bymman haduh katne katne ha kane ka jingim bad ka sla pyrthei kaba ngi im? Kumno tharai U Blei un leh ïa ka shnong Lawbora? Lehse ngam tip ïa kata, lehse ka jingsniew hangne ruh ka jyllei, ngam tip. Kumno tharai U Blei un leh? Kaei kaba U Trai un leh? Kaei kaba U Trai un bishar ïa kane ka jingsniew ha kane ka sla pyrthei? Phi kwah ban ïoh ïa ka jubab? Kaei kaba U Trai un jubab? Kaei kaba U Trai un ong? Kaei kaba U Trai un peit? Lane un ong ïa kane ka shnong ka jong ngi, ïa ka jingim ka jong ngi kaba la pynplak katne katne. Shisnam ka pla la dap kita ki jingsniew ha ka jingim ka jong ngi. Shisnam ka pla. Oh, lada U Blei u thoh kot khubor ïa ka jingim ka jong ngi, lada U Blei u thoh kot ïa ka jingim ka jong ngi, lada U Blei u thoh kot ïa ka shnong ka jong phi ka jong nga, kumno tharai un batai ïa kata ka kot khubor ka jong u lane ka kot ka jong u? Kumno tharai un thoh shaphang ki jinglong jingman jong ka shnong ka jong u? Kaei kaba U Blei u leh ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi? Ka jubab nga lah ban shem na ka ktien ka jong U Blei. Napoh ka Genesis ka lynnong kaba 19. Nga ïathuh ïa phi. Ha kane ka Genesis ka lynnong ba 19 ka don kawei ka jingjia kaba shisha. Ba la ong ba ha kawei na pdeng ka shnong kaba la ïathuh, kaba la record ha kane ka Genesis ka lynnong ba 19 ka ktien ka jong U Blei. La ong ba ha kane ka shnong ka la jyllei bha ka jingsniew ha kane ka shnong. Ka la jyllei bha ka jingsniew ha kane ka shnong. Ba la ong ba ka jingjyllei jong ka jingsniew ka la kiew sait shaduh ka khet ka jong U Blei. U Blei u la sngew shaphang kata ka jingsniew jong kane ka shnong. Kumta U Blei u la phah arngut ki shakri ki jong u ban leit ki ban jurip ïa kata ka shnong. La haduh kata ka bneng ka shisha ba ka jingsniew ka la sar ïa kane ka shnong. Hapoh Genesis lynnong ba 19. Kumta arngut ki shakri ki jong U Blei kiba U Blei u la phah ki wan ban rung sha kata ka shnong. Ha ka por miet ki wan. Bad namar ba ki wan ka por miet, uwei na pdeng kita ki para rai shnong kiba don hapoh kata ka shnong u la khot basa ïa ki namar ba ka la miet. U kyrteng jong une u briew ba khot basa ïa kine ki shakri ki jong U Trai u dei u Lot. U khot ïa ki, u ong, ale ka la miet noh, ale ngin sah noh hangne, sa leit palat sha mynstep. Kumta ki shakri ki jong U Trai kiba wan, kiba la phah da U Trai, arngut ki la leit ban shong ha ïing jong u Lot. Ynda ki la dep tam, la dep dih, sa tang ba kin thiah noh jingthiah te. Sa tang ba kin thiah noh jingthiah ba kin buh ïa ka met. O, la ïohsngew ka sur jong u paidbah, la ïohsngew ka sur jong ki briew kiba halla na phylla jong kata ka ïing ka jong u Lot. La halla kata ka sur, ba la mih kata ka sur na kita ki briew, na kita ki paidbah. Bad ki la khot ïa u Lot, ki ong, Lot, Lot, shaei kito ki briew kiba wan na ka ïing jong me? Shaei kito ki briew arngut kiba wan na ka ïing jong me? Ki dei ki briew kiba thymmai na ka shnong. Phah ka pynmih ïa ki na ka ïing ka jong me, ki ong. Phah ka pynmih ïa ki na ka ïing ka jong me, khnang ba ngin ïoh ban shongkha bad ki. Phah pynmih ïa kito ki briew arngut na ka ïing jong me ba ngin ïoh ban shongkha bad ki. Jingsniew jong kane ka shnong haduh ban ïa shongkha, para shynrang ruh kam salia shuh. Phah ïa ki briew ki jong me kiba rieh ha ka tngen na ka ïing ka jong me, phah kin mih shabar, ngin ïoh ban shongkha. Ka jingijli kaba U Trai u ijli bha ka dei ka jingshongkha para kynthei, ka jingshongkha para shynrang. Na kata ka daw U Blei u la bur, bur ryntih ba ka jingshongkha kan dei tang hapdeng shynrang bad kynthei. Kane ka jingijli jong kata ka shnong ha kaba ki kwah ban shongkha para shynrang para kynthei. U Lot na la ïohi, u la mih, u la kren ïasaid bad ki, u la ong, wat ju leh kum kane ka kam bymman ïa kine ki briew ki jong U Trai. Lada phi la kwah brai ïa kata ka doh ka jong phi, ngan ai kine ki khun arngut. Arngut ngan ai kine ki khun ha phi. Ki khun kynthei kiba dang sati kine, u ong u Lot. Ki khun kynthei kiba dang sati, ym pat dei ba shym da ïoh briew ïa kine. Shim ïa kine, leh katba mon ïa kine arngut, u ong u Lot. Hynrei kita ki briew kiba wan wad, kita ki briew kiba kyndar, kita ki briew kiba halla kata ka shnong, ha ka phylla jong ka ïing jong u Lot ki ong, ngim kwah ïa ki khun ki jong me, ngim kwah ïa kine ki kynthei, ong, ngi kwah beit ïa kito ki briew arngut kiba dei ki shynrang. Ngi kwah beit ban ïa shongkha bad ki. Haduh kata ka jingmut, ka jingijli. Namar ba kine ki briew kiba thymmai, namar ha shnong la ïa don baroh shi sngi baroh shi taïew, ki juh ki juh ki la ngiah imat kine ki briew. Ki la ngiah imat para shnong para thaw ïa kata ka kam kaba ijli. Te ba wan briew thymmai ki ong, kham bang da ka tiar ba thymmai, kham bang da ki briew ba thymmai. Ba kata phah Lot, ngin ïoh kein ban ïa shongkha bad ki. Bad haduh kine ki shakri ki jong U Trai kiba don hapoh kata ka ïing kiba la ai bor da U Trai, ki ong, Lot, o Lot, Lot, mih noh na kane ka shnong. Mih noh ki khun ki jong me, ka tnga ka jong me, namar ba ka jingijli ka jong kane ka shnong ka dei shisha kaba shisha. Ka jingsniew jong kane ka shnong ka dei shisha kaba shisha. Ngi ïoh ban sakhi da ka khmat. Mih noh namar ngin sa pynduh pyndam, ngin sa pynjot ïa kane ka shnong namar ka jingijli ka jong kane ka shnong. Kumta u Lot, ka tnga bad ki khun ki jong u ki la mih noh bram bram ban mareh, ban phet ïap ïa la ka jingim. Bad kumta ha ka step kaba lashai, kaba dang shu mihsngi, la ong ba U Trai u la phah ïa kita ki slap ding na suiñbneng ban pynhap ba kata ka shnong, ba kata ka shnong ka la pluh bad ka la tdem ithuh. Ka la khlad pyrthei baroh kata ka shnong. Ki jingthaw baroh kiba don hangta ki la ïa ïnglip, ki la khlad pyrthei lut namar ka jingsniew kaba U Trai u kwah ban rah dyngkhong na kane ka sla pyrthei. Ko ka shnong ka thaw, ko ka shnong Lawbylwa, ko ki para briew, ki para ngeit kiba ïasnoh ha kane ka por, ki paralok ki parajor, U Blei ïa ka jingsniew un ym lah ban shah da lei lei ruh em. La ka long ha ka jingim ka jong ngi, la ka long ha ka ri, la ka long ha ka shnong, U Blei un bishar. Un ym rieh. Namar ba ka jingsniew kam dei ka jinglong ka jong U Blei. U Blei un ym rieh bad un pynshitom, un wanrah, un theh ïa ka jingbitar ka jong u ban pynduh pyndam kein ïa kane kaba sniew. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei. Kata ka dei ka kam kaba U Blei un leh. Kata ka dei kaba U Trai un sa leh ïa kane ka shnong, lehse ïa kano kano ka shnong, lehse ïa kano kano ka jingim, lehse ïa kano kano ka ïing kaba mlien, kaba ïai mlien, kaba ïai mlien ha ki kam jong ka jingsniew. Isaïah lynnong ba 13 dkhot ba 11, u ong U Trai, te ngan pynshitom ïa ka pyrthei namar ka jingbymhok ka jong ki. Ngan pynshitom ïa ka pyrthei namar ka jingsniew ka jong ki. Namar ka jingsniew ka jong ki. Bad ïa ki bymman namar ka jingbymhok ka jong ki. U Trai un pynshitom, ong ka ktien ka jong u, ïa ka pyrthei namar ka jingsniew, ïa u bymman namar ka jingbymhok. Bad ngan sa pynduh noh, lane ngan sa weng noh, lane ngan sa wai noh, ngan sa pynwai noh ïa ka jingleh khraw jong ba sarong. U briew ba sarong, U Blei um ju ïeng, U Blei um ju lah ban peit slem ïa uba sarong, ong ka ktien jong U Blei. Un sa pynwai noh, un sa pynduh noh kum uta, uta ba sngewmei, ba sngew ba shyrkhei. Kum uta ruh U Blei un sa pynduh, sa pynwai noh, ong ka Isaïah lynnong ba 13 dkhot ba 11. Ko ki para shnong para thaw, ïoh lehse kata ka jinglong ka don ha ngi. Ïoh lehse kata ka jingsniew ka don ha ka shnong ka jong phi, ka shnong ka jong nga, ha ka jingim ka jong nga. U Blei un ym rieh ïa kata. U Blei un wanrah ka jingbitar, un theh ka jingbitar lada ngi dang ïai mlien ïa kata ka kam sniew. Lada ngi ïai im ha ka jingsniew, U Blei kumba leh ïa kane ka shnong Sodom bad Gomorrah, kaba shong u Lot, kaba ka jingsniew ka la sar ha kane ka shnong, ka la kiew ha khmat ka khet ka jong U Blei. Un pynduh pyndam, un sa weng noh, un sa pynjot noh, bad un sa ai ïa ka jingpynshitom ïa kum kine ki briew bad kum kine ki shnong. Nga ju pyrkhat ïa kine ki ri, ngi ïohi ki thma kiba jia, ngi ïohi ki kyrduh kiba jia, ngi ïohi ki shnong, ki briew, ka ïing ka sem, kaba ka jingim ka jong ki ka tyrkhong ka kyrduh, ïoh lehse U Blei u pynshitom ïa ki namar ka jingsniew ka jong ki. Lehse U Blei u sneng sympat ïa ki namar ka jingsniew jong ki. Nga ju pyrkhat ïa kata. Lehse don ha pdeng jong ngi, ngam tip ïa ka jinglong ka jong phi ïa kane ka shnong, ïa ka ïing ka sem ka jong phi, dei tang ma phi kiba tip. Ïoh lehse phi mad ïa ka jingkyrduh, ïoh lehse phi mad ïa ka jingtyrkhong, ïoh phi mad ka jingkhuslai ïa ka jingim kaba phim sngewthuh balei ka jia kumne. Ïoh dei pynban namar ki kam sniew ha ka jingim ka jong phi. Ïoh dei pynban namar ka jinglong ka jingman jong ka shnong kam ïadei ka kum ka mon ka jong U Blei. Bad U Blei un ai ïa ka punishment. U Blei un ai, U Blei un ym pynsangeh ïa ka jingbitar kaba u theh namar u isih haduh katta ïa ka jingsniew. Nga ju kylli kata. Nga ju kylli, lehse kane ka pandemic kaba ngi dep dei, coronavirus. Ïoh lehse kane ka jingtim ka jong U Blei ïa kane ka sla pyrthei namar ka jingsniew ka la jur palat. Ba baroh shi satlak jong ka pyrthei, shi tyllup ka pyrthei u la sar une u jingpang kein. U la sar une u jingpang. Ngi lehse dei mat ba ka pyrthei ka la sniew palat ne U Blei u ai lad. Ha ka por jong ka pandemic ngi tip baroh ngi ïa wad ïa U Blei. Ka don ka jingkyrkhu lyngba une u khñiang jingpang. U Blei u sneng u sympat ïa kita kiba u ïeit khnang ba ki wan phai sha ka jingim kaba bha. Nga la jan poi sha kaba kut ha kane ka por khyllipmat. Ko ki para shnong ki para thaw, ki paralok ki parajor. Nga la jan poi kaba kut, sa tang katto katne ki bynta jong ka ktien ka jong U Blei. Kaba U Blei u kwah ban kren ïa phi, kaba U Blei u kwah ban kren ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka jingim ka jong nga. Ka shnong Lawngbarwa ka long ka shnong kaba kumno? Ki nongshong shnong ka Lawngbarwa ki long ki nongshong shnong kiba kumno? Lehse ki la tap da ka jingmlien kaba sniew. Lehse ki la tap da ka jingmlien kiba runar, ka jingmlien jong ka jinglong kaba jakhlia, kaba jaboh ka jong ngi. Ka shnong Lawngbarwa ka long ka shnong kaba kumno? Ha sngap nga ïathuh ïa phi. Ha sngap nga ïathuh ïa phi ko ki para shnong. Kine ki jaka kiba nga la list down mynne, kiba nga la ïathuh ïa mynne, kine ki ri da kylleng kylleng jaka ha sla pyrthei nga la ïathuh mynne. Kine ki ri kiba bun na ki bok jong ki jingsniew kiba shyrkhei kiba har rukom ngim lah ban ïong. Ngim lah ban ïong ma. Ngim lah ban ïong. Kine ki ri, ka ri Khasi ka jong ngi, ki shnong ki thaw ka jong ngi, ka jingim ka jong ngi, ka ïing ka sem ka jong ngi, ki ri jong ka pyrthei, ki jaka jong ka pyrthei, ki bun bah kine ki jingsniew. Nga ong ïa phi, nalor jong kine ki baroh kiba nga la ïathuh mynne, nalor jong kine ki baroh, dang don sa kawei ka jaka kaba kham itriem ban ïa kine kiba nga la jer kyrteng mynne. Dang don sa kawei ka jaka haba ka jingsniew ka symam hangta ka dap. Ha kane kawei ka jaka, sngap shahshkor ïa kane ka jaka. Ka jingjli ka pop, ka jingkordit, ki kam awria, ka ka kamtu kamthiem. Kine ki baroh ki dap ha kane ka jaka kaba ngam pat shym la ïathuh ïa phi. Kim dei ki ri ba nga la jia kyrteng. Kine ki pat long ei ei ba ka jingsniew jong kane ka jaka kaba ngan sa ïathuh. Smam la dap ka jingsniew ha kane ka jaka. Shlei la dap ha kane ka jaka. Kam dei por ri India, kam dei por ri America, kam dei ka shnong ka jong ngi, kam dei ka jingim ka jong phi, kam dei ka ïing ka sem ka jong phi, kam dei ki mei ki pa ka jong phi, lane ki khun ki kti ki jong phi, em. Ka dei ha kane ka jaka. Kaba ka jingsniew ka jingshyrkhei kaba U Blei u la theh ka jingbitar ka jong u kaba i ma kaba i shyrkhei ha kane ka jaka. Phi kwah ban tip ko ki para shnong ka kane ka jaka. Phi kwah ban tip ko ki rangbah. Phi kwah ban tip ko ki samla ki longkmie ki la sngewthuh ki khynnah ruh. Ka kane ka jaka kaba bun tum bun pop tam. Kaba U Blei u isih bha ïa kane ka jaka. Kane ka jaka ka dei 2000 snem mynshuwa. 2000 snem mynshuwa. Halor jong u lum Kalbari. Ha ka diengphna ka jong U Trai. Kane ka jaka kaba bun pop tam ha sla. Bad ha ka history jong ka sla pyrthei, ha ka history jong ka jingim ka jong u briew, ym don ka jaka kaba bun pop tam lait na kane ka jaka kaba long ha ka diengphna ka jong U Trai Jisu. Kata ka dei ka jingshisha ka jingim ka jong u. Ym dei namar ba une u briew ba kyrteng u Jisu ba kiew ha kane ka diengphna u leh ïa kine ki pop, em. Ka bun pop tam kata U Blei u theh ïa ka jingbitar ha kane ka diengphna, ha une u lum Kalbari, ha une u Trai Jisu Khrist ba kiew ha ka diengphna. Ka daw ka long namar u kit u bah ïa ka pop jong ka sla pyrthei. U kit u bah ïa ka pop ka jong phi. U kit u bah ïa ka pop ka jong nga ka jong phi. Ka jong ka pyrthei baroh kawei. Jong ka ri India, ka ri Germany, ka ri Australia, ka ri Colombia, ka ri Bangladesh, baroh. Blei u kit ha kane ka jaka. Ha kane ka jaka. U Trai Jisu u kit. Wat na kata ka daw, ym don ka jaka kaba sniew kum kane, ym don ka jaka kaba kordit kum kane. Ha ka diengphna ka jong U Trai. U Trai Jisu Khrist u wan ban shah ïa ka jingbitar ka jong U Blei. U Blei u theh ïa ka jingbitar kaba u dei ban theh ïa nga ïa phi, u dei ban theh ïa ka shnong ka jong phi. U theh ha U Jisu Khrist ha u lum Kalbari ha ka diengphna. Ba la ong ba kat kita kiba ngeit, ba kat kita kiba pdiang ïa U Trai Jisu Khrist, kin ïoh ïa ka jingpynim. Kin lait na ka jingbitar U Blei, kin lait na ka jingbishar ka jong U Blei. O, lada dei ba U Jisu Khrist um wan, lada dei ba kane ka jaka kan ym don, ngan ong ïa phi, ka shnong ka jong ngi, nga bad phi ngi la kylla kynthei naduh mynno. Katkum ka jingleh ki kam ki jong ngi. Hato phi sngewmynjur ïa kata? Hato ka jingsniew ba ha ka jingim ka jong ngi, nai peit ïa kiwei. Ka jingim ka jong nga. La palat ka jingsniew ka jingim ka jong nga. Long ba kat kita kiba ngeit bad pdiang ïa U Jisu Khrist ki ong ba ki la lait na ka jingshah pynrem, na ka jingshah bishar. Une U Jisu Khrist u wan sha ka sla pyrthei ba ka jingïalang kaba nyngkong kaba u ïalap ka ong, u ong, ko kylla kaba mut naba ki hima ki bneng ka la jait. Ko ka shnong, ko ka ri Israel, ko ki jaitbynriew, ko kylla kaba mut naba ki hima ki bneng ka la jait. Ym don sa kawei ka lad ka lynti ba phin lait na ka jingbitar ka jong U Blei. Don sa kawei ka lad ka lynti ba phin lait na ka jingshah pynshitom ka jong U Blei, na ka jingpynkordit ka jong U Blei. Kylla kaba mut bad pdiang. Kylla kaba mut ban ngeit ïa nga, u ong U Jisu. Ba kiew la ka dei. Lada ngi kwah ban lait na ka jingsniew, lada ngi kwah ban lait na ka jingpynkordit, lada ngi kwah ban lait na ka jingbitar ka jong U Blei, lada ngi kwah ban lait na ka jingpynshitom ka jong U Blei, don tang kawei ka lynti, don tang kawei ka lad. Kylla kaba mut ban pdiang ïa U Trai uba la sdien ha ka diengphna. Namar dei une uba la kit la bah ïa ka shnong, uba la kit la bah ïa ki pop jong ka shnong ka jong ngi. Dei une uba la kit la bah ïa ki pop, ka jingsniew, ka jingpynshitom peng. Dei une ba ïoh ha ka met ka jong ngi. Kylla kaba mut une U Trai. Une u nongpynim, u nongsiewspah u ong kylla kaba mut. Ka dei tang ka lad ka lynti phin lait na ka jingbitar ka jong ngi. Lym kumta ka wan hap ka shnong. Lym kumta ka wan hap. Un ym rieh, mo mynne U Blei un ym sangeh, un ym klet, un ym klet. Un kynmaw ino u Blei. Kino kiba kumto, kumno, kino kiba kumto, ki tiap da dang shuwa. Dang tang kawei ka lah ka lynti, dang tang ka jingim ka jong. Ka shnong Nineveh, ka dei ka shnong ba sniew nai nuksa ïa phi. Kaba jlei bha ka shnong Nineveh ruh. Hynrei haba U Blei u phah ïa ki shakri jong u. Ong khie leit sha ka shnong Nineveh bad ïalap, bad ïathuh ïa ka khubor. Ba la ka, ba tang 40 sngi ngan ban pynjot ïa ka shnong. Ïa ka shnong Nineveh ka leh. Ïa ka khubor ïa ka. U syiem nongsynshar jong ka shnong, uba khraw batri, u nongpynïaid, u khot lang ïa ki paidbah baroh, ki nongshong shnong baroh jong ka shnong. Ki dem ïap ha ka jingduwai, ki kylla. Ki ong, A Trai, wat pynjot. Ngi la leh sniew, A Trai, ma. Kata ka dei ka jinglong jong ka shnong Nineveh. Ka phi tip kaei kaba U Trai u ïohi ïa ki. Haba ki ïohsngew ïa ka jingdem ïap ka jong ki ha ka dohnud kaba sngewrit, wan bha ka jingkylla kaba bha. U Blei u khlem wanrah ka jingpynshitom kumba leh ïa Sodom bad Gomorrah. U Blei u khlem wanrah ïa ka jingbitar kumba leh ïa ka shnong, shnong kawei ba kyrteng ka Sodom bad Gomorrah. Haba ka Nineveh ka kylla kaba mut. Hato ka jingim ka jong ngi ka kylla, ka kloi ne em ban kylla kaba mut? Lada kylla ba mut, U Blei u dang don ka jingisynei, u dang don ka jingmap. Lada ngi dei ïa ka sniew. Lehse phin ong ïa nga, kumno kumta kan ïeh kane kane ka kam sniew. Namar dei lyngba jong kine nga ïoh ban bsa ïa ka ïing ka sem. Dei lyngba jong kine nga ïoh ban im ban kamai da ka por. Lehse phin ai daw ïa nga. Lada phi lah ban ai daw ïa nga, phi lah ban ai daw ïa kiwei, phi lah ban ai daw ïa ki briew, phi lah ban ai daw ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Hynrei ha khmat jong U Blei phin ym lah ban lah da kane ka daw. Phi tip kaei ka jingim jong U Blei ka ong? Ïa ki sim bneng bad ïa ki sim ïing nga bsa bad nga pynjah, nga pyndap ïa ki jingkam jong ki. Ïa ki sim bneng, ki sim ïing, ki mrad baroh nga bsa, nga pynjah, nga pyndap ïa ki jingkam jong ki. Matthias ka bynriew phi lah ban peit ïa ki, phi lah ban peit ïa ki. Ïa ki kymbat, ki phlang, ki tiew lili jong ka pynthor, u hur jong ki ryngkong. Long ba U Blei u bsa u pynjah ïa ki. Um pynduna wat khyndiat ruh. Katno tam lei ka jingim ka jong phi, ong ka Trai. Hato phi phim long kham kor ïa shibun ki sim ïing? Hato phi phim long kham kor ïa shibun ki phlang ki kymbat ha kane ka sla pyrthei? Lada ïa ki sim ïing u bsa u pynjah, katno tam lei. Lada u ong, wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei, ïa ka hok ka jong u, te kiei kiei baroh phi kwah tang sa ai lang. Wat khuslai kaei phin bam, wat khuslai kaei phin dih, wat khuslai kaei phin kup, wat khuslai kaei phin sem. Ngan ai ma nga, ong U Trai. Wat ai daw ha khmat ka jong U Blei ba ngan leh ïa ki kam sniew baroh ban pyndap pynbiang ïa ki ka sem, em. Ha khmat ka jong U Blei phim lah ban rah da kane ka daw. Namar ba u tip kumno ban bsa ban pynjah ïa phi. Kumno ban bsa ban pynjah. Wan ki kylla ba mut ïa ka Jisu. Wat peit phi kaei kaba sha lyndet ka jong phi. Wat peit shuh kaba shadien ka jong phi. Wat peit shuh kaba shakhmat ka jong phi. Peit ïa kaba mynta. Lada nga pynïaid, nga shim ïa ka rai, lada nga kut jingmut mynta, ka lawei kaba bha kan ap ïa nga. Ïoh ba nga shah ka jingim ka jong phi. Ngan ai nuksa ïa phi. Hapoh Mawthei, katno ngut phi la poi Mawthei ngam tip. Ka jaka ba peit lyoh, mynstep phi poi sha ka jaka, ïa ba peit lyoh ka jingthaw jong U Blei. Mynstep ba nga leit sha kane ka jaka ha kawei ka sngi, nga ïalam ki paralok, nga poi kata ka jaka, shibun bah ki briew poi kata ka jaka. Ban ïa peit ïa uta u lyoh ha kata ka sngi ba mih mynstep. Ynda kata ka sngi ka la mih, ynda kine ki briew ki la ap, la sdang ban shai kine ki bneng. Phi tip ha kata ka jaka don kawei ka symbol, kawei ka tiar ba lah ban ong, lehse kawei ka kynja kaba shna rumal, rumal simen. Ba kata ka dei kaba shna ka dur jong ka diengphna. Ka ïeng, ka shong ha kane ka jaka. Oh, ki briew baroh ki sdang ban ïashon dur. Ka lang ba kane ka diengphna kaba shna ka dur jong simen. Ïa kane ban shon dur, ngi ruh ïa kane ban shon dur, ngim ïoh bha ban ïashon dur. Ka jingbuh, ka jingbuh. Ïa kane ban shon dur hangne u diengphna kaba shna da ka simen. Kane ka jingkylli ka long, ha ka jingim kaba shisha ka jong ngi, hato ngi kloi ne em ban leit pat ha ka diengphna ka jong U Trai? Kata ka dei ka jingshisha. Ngi ki briew na shabar ngi pynpaw. Kane ka dohnud ka jong ngi ka jingim. Oh, ngi ki briew na shabar ngi pynpaw. Ka dohnud ka jong ngi ka jingim. Haduh ngut na pdeng jong ngi kiba sngewtynnat kein, tang ba shu pynpaw shabar ngi dei ki Khristan kiba ngeit. Haduh ngut na pdeng jong ngi kiba sngewtynnat, kiba shu pynpaw ngi dei tang kita ki briew kiba leh bha. Ka dohnud ka jong ngi ka sniew, ka put bha. Ka put bha. ki para shnong ki para thaw, ko ki paralok ki parajor ha kane ka miet kaba mynta. U Blei u wan wad ïa kine ki briew kiba don kein ïa kata ka dohnud kaba shisha kaba peit. Kata ka dei ba U Blei u wan wad. U Blei un ym peit haduh katno phi lah. U Blei un ym peit haduh katno phi don. U Blei un ym peit haduh katno ka rynïeng ka jong phi kaba hangriw lane ka bit ka biang, ka slai ka blung. U Blei un peit ïa ka dohnud ka jong phi. Ba kita ki briew kiba mane shisha ïa U Blei naduh ka dohnud, ïa kita U Blei u wad. Kiba mane shisha ïa U naduh ka dohnud, ïa kita U Blei u wad. Shibun ki bynta ha khmat ka jong U Blei, ka sngi ba khadduh ki ong, A Trai, hato ngam ju la mane ïa me? A Trai, hato ngam ju leit jingïaseng? A Trai, hato ngam ju la shakri ïa me, ngam ju duwai ïa me? U Trai u ong, khie leit na nga phi kiba trei bymman. Ngam ju la ithuh ïa phi. Khie leit na nga phi kiba la trei bymman, kiba ju leit bymman. U Trai u wad ïa ki nongmane Blei. U Trai u wad ïa ki briew kiba ka dohnud ka jong ki ka khuid. Ym ba kata ka jingleh ka jong ki kaba shabar ki shu pynpaw ïano ïano. Kata ka dei U Blei u wad. Wat pyneh ïa ka dohnud ka jong phi. Ko para shnong para thaw, lehse phi la ngop ha ki jingsniew. Lehse phi la ngop kein ha ki kam kiba runar. Lehse phi la ngop kein ha kata ka jingshah riam ka jong u Soitan. Wat pyneh ïa ka dohnud jong phi ban pyndem. Ïoh ba ka jingbitar ka jong U Blei kan lap shiteng ïa phi. Nga sngewsynei na ka bynta jong phi. Nga sngewsynei na ka bynta jong phi. Namar ba nga peit ïa ka jingim jong U Blei. U Blei u la kren shai ba un ym rieh ïa ka jingpynshitom, ïa ki kam sniew, ki bymman, ïa ka jingsniew. Kawei ka sngi ka sa wan lap ïa phi, ïa phi. Kawei ka sngi ka sa wan lap ïa phi, ïa phi, ïa phi. Ai tu jingmut. Wat pyneh ïa ka dohnud ka jong phi ban shim ïa ka rai jong ka jingkylla bamut. Wat pyneh. Don ki shnong kiba kylla bamut. Don ki briew kiba kylla bamut. Don ki briew kiba la ïa pyneh, la ïa pyneh. Phi tip, kane kam jia ha ka ri jong ngi. Ka jia hapoh jong ka jingim jong phi. Mathaios lynnong 11, ngan pule ïa phi. Ka dkhot ba 20, 24. Ynda kumta u Jisu u la sdang ban maham ïa kita ki shnong. Ha kiba la leh shibun ki kam ba kita ki shnong, haba kim shym la kylla ka bamut, u sdang ban maham ïa kita ki shnong. U ong kumne: Kordit ïa pha Khorasin, kordit ïa pha Bethsaida. Namar lada leh ha ka Tirus bad ka Sidon ïa kita ki kam ba, lada leh ha shnong jong pha dei. Ka Tirus bad Sidon naduh mynno ka la kylla ka bamut. Da ki jaiñkhain bad ki kynthei. Lada leh ïa kita ki kam ba ha kane ka shnong Tirus bad Sidon, ko Khorasin, ko Bethsaida, kine ki kyrteng shnong. Lada leh ïa kita ki kam ba, lada leh ka shnong jong phi, kiwei pat ki shnong, naduh mynno ki briew ba sah ha kane ka shnong. Hynrei u ong ïa ki, ïa ki. Nga sngewbha haduh katta katta, nga sngewshyrkhei haduh katta katta, u ong. U ong, u ong ïa ki. Hynrei ka long ba kham jem ïa ka Tirus bad ka Sidon ha ka sngi bishar ban ïa pha ko Khorasin bad Bethsaida. Namar haba phi ïohsngew, haba phi ïohsngew, haba don ka jingshah khot, haba don ka jingpyni kam ba, phim kylla ka bamut, kordit, ka jingdynja kan wan. Kaba kham shitom, kaba kham sngewbha ïa ka jingim ka jong phi. Kordit ïa pha ko Kapernaum. Namar lada leh ïa ka kam ba hapoh ka shnong Sodom bad Gomorrah, kumba la leh ha ka shnong ka jong pha, ong U Trai Jisu, kan jin da la kylla ka bamut, kan jin da la sah haduh mynta mynne, ong U Trai Jisu. Kane ka long kham jem ïa ka shnong Sodom bad Gomorrah ha ka sngi jong ka jingbishar ban ïa pha ko Kapernaum. Kane ka dei ka miet kaba U Trai u khot ïa phi. Kane ka dei ka miet kaba U Trai u kwah ban invite biang ïa phi sha ka jingaiei ka jong u. U kwah ban pynïap biang ïa phi da ki kti ki jong u. U kwah ïa ka ban ai biang ïa ka jingmap ïa phi. Wan. Wat pyneh ïa ka jingim ka jong u. Namar lada phi ïaineh, phi sahkut, phi im ha kato ka jaka. Ngan ong ïa phi, ka jingbitar ka jong U Blei kawei ka sngi. Ngan pule sa kawei ka dkhot, ka dei jong kata. Ngin ïa khot sha ka por jong ka. 2 Petros lynnong ba 3, ka dkhot ba 9. U Trai u khlem pyntud, U Trai u khlem pynslem. U Trai u khlem pynslem ïa ka jingkular, ïa ka jingbishar ka jong u. Phi tip balei? U Blei u ïaishah slem na bynta jong nga jong phi. U Blei u khlem shym la pynwai noh ïa kane ka sla pyrthei. U dang ïaishah slem na bynta ka jingim ka jong nga jong phi. Ong ka ktien jong U Blei, 2 Petros lynnong ba 3, dkhot ba 9. U ïaishah slem na bynta ka jingim jong nga jong phi. Balei? Balei u ïaishah slem na bynta ka jingim ka jong nga ka jong phi? Khnang ba, namar ba u kwah ba yn don mano mano ruh ba kin jot. U kwah ba baroh kin wan sha ka jingkylla ka bamut. U kwah ba baroh kin wan kein ban ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. Wan sha ka diengphna ka jong u. Wan ha kane ka por mynta. Ïathuh kein sha U Trai. Ïathuh sha u. Wat da ka dohnud kaba pait. Wat da ka dohnud kaba sngewmong. Wat da ka dohnud jong ka jingkylla naduh ka jingim ka jong u. Haba phi sngewsih ïa U Blei, phi sngewthuh ba pynjot ïa ka jingim kaba U Blei u la ai kaba khuid kaba suba. Wan kane ka por sa shisien U Blei. Wat pyneh ïa ka dohnud ka jong phi. Ïoh ba ka jingbishar, ïoh ba ka jingshitom, ïoh ba ka jingpynshitom, ïoh ba ka jingpynkordit kaba U Blei u theh ïa ka jingpynta la pynkhang khraw ïa ka shnong ka jong phi, ïa ka jingim ka jong phi, ïa ka jingim ka jong phi.